Ka ktien ka jong U Blei. Na i Pastor Sirlan Thabah, ngi duwai U Trai un ïoh ban pyndonkam phylla na ka bynta jong ngi. To ngi duwai, Trai Jisu ba ïeit, ngi ainguh ïa me lyngba kane ka por kaba kordor ko Trai. Ngi don ha kane ka jaka Trai, kane ka balang ha Nongjrei ko Trai, ban shakri, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka jingïaseng circle samla kaba 40 jong ka Balang U Blei Nongshken Circle ko Trai. Trai ngi duwai na ka bynta ka por kaba dang sah ko Trai. Ki program ko Trai kiba nga dang pyndep ha ka jingim Trai, ki jingrwai kiba kyrpang na ka Balang ka jong U Blei na Mawtang, ki jingrwai kiba kyrpang na ka Balang U Blei na Nongjrei ko Trai. Ngi duwai Trai, ki sur jingrwai, to ngi sngew ka por ko Trai. Ki long Trai ba dap da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ko Trai ba. Khamtam ngi shukri ïa me ban ïa kane ka jaka kaba kyntang, ban shim ïa ka bynta kaba khraw, ban ïasam ïa ka ktien ka jong me ko Trai, ban sleh ko Trai, shakri ko Trai da U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai.